Hapadang kejengakran babon sen ba amdai ban kenben yaki badan jigduna hagi department haka imlang salang kasnong kamar Raj Karpati Hima Milim Hari Boy District kalapen i sendan daka kam hakaba kala benshat hau samlarang ba ubamla yat ki kejat bodu supar ya kam kum urang ba snong. Uniu samlarang ba udai uba Pilbert Hanse ubala pendap ya kelas 12 arts hakaba ki nongsong snong kasnong kamar kabadan palat laipo yeng kila jet ya uban ya lam ya kasnong kabadang don kam cibun ki jengyarap. Shushu uniu rang ba uim da kabakamai auto rickshaw hakate kasnong kabadan hapersa kasnong omwang shonong po. Dang haki kendiat sngi kila don giba pelat ya ka video jong te urang ba uba par haki bental la sumiar selong hakabala ong baude urang ba snong watla omla banyat kejat. Kumta nakaliang usulong mil ule kendu kerpang yau niu samlarang ba haka no pai sngi jong ka sau tarik unok pra araja arpusan hakaba haka jing ekran bat ula ong ba ka jing du jong ya ki kejat kadai na ka jing mensau na ka jing hap na jrong ding. Ulaong bakumurang ba snang ulap bagi opisar sorkar Hariboy District habau lej banyakran na kabanta kinu ki kambun sin ki long ki bakloy banyarap bat ki kenya kumbalong ki weipat ki parabriu. Ngalong kumne hadin ba ngala da prasnem menchua hadin ba ngala da prasnem nadu bangadang ka ngalong ngala hi ben yai ben yeng ngala hi ben le ben wan kum ki wepat ki khana ret mo te snubok ba hadin prasnem hadin prasnem ngayo bakla ben ur na jrong ding te hadin kata ime ipa kila Pak Sumar yang kaleng-kaleng henry kimla syu ban Sumar na kadau kajing du bat kajing bom nang bom tip kajong ki kumta ime ipa ru kila ayahun yang bangan long kumta namar bakim don lat syu da kum weipat ban Sumar yang ban Pak Sumar lane ban le kanu ka bentaru te kumta nga yala deru ngala sung hun hi yala de ba ngala sung thu hi ba ublei hi ula ai nga kum kani ka karkom bangan im bangan chongan sa kum ki wepat ki parlok ki ba don ki tigi kichat mo wat langam la syu ben long kum ki wepat ki breu ki ba la ban ying ban yai henry ngala sung hun hi ka ben sem ba wat ime iparu kim la syu ka da ka bor ben baha pat yang ha ka bayide bat ka kaneka jingduna jongka met ka jonga te kumta ngasungu ru ime pa bala persang yang ban Sumar kat to kan ni kijaka ban Pak Sumar henry kajing bomla syu ban Pak Sumar ban Sumar yang tikumta ngala sunghun hi kamen sim bangar long kumneru hakajing im jonga hooj bomban se namar ba hakajing im jonga watlang adon kajing duna hagade khotmet henry ka kupo pat kadawa kajing kasem kadawa tikumta
nga persyang ben kamai kendiat kensoi ya kan kadukan ban penbit penbiang na benta kajing don kam jonga bat na benta kajing don kam jong kajing kesen bat kumjuru katokan ni ngayale ban kamai kendiat kensoi ling bada kabanga kamai da ka uto kendiat kensoi kadon hi kajing ada kadon be hi tangba nganle kumno kajing don kam jonga bat nam taban pendap kajing kasem te ngahap ban persyang hi kat bala ban yale stom bangan tre stom khnang bangan yo uso jongka jingba hoi nadu nadang sedang nadu ubenai basau banga long rong ba snong hak nika kentoi ke jongi ngala syait nang nena kipai ba jong kinong sung snong ke bai ke jonga hoi kijing ki babun ngasung tho kijing ke babun henry haba ki parlok snong ki jonga haba kila jet yenga kamut ba ngamla ban kentai ya kata oi ngadon ke jing duna shibun nakaliang jonga oi ngadon ke jing duna hak de khotmet wat la kataru haba ki breu kisanya yanga bangan long uta unong kitkam jong ka snong kabamot ngatrang ban persyang na kabenta ka jing baha jong ka snong ka thau bat nan persyang hiru kat kabangala da ibor ibarit khnang ba ki breu ro kin suthu ki breu na ka snong bat ki weipat ki breu ro kin suthu ba ka jing tresh tom jonga kanom long ah, kaba sneu lane kanom long kaba sep te kumta ha ka jing im ka jonga kalong kalong challenge ha ki benta jong ki babun na ka benta ka kam snong lane na ka benta jong ka jing im jonga ka baman kasni hendre wat la kataru ngam so phar bat ka jing im jong ngasung tho ba ka jing im jong ubreu da dei da mano manoro kam don hi kata ka jing suk lane klem da ka jing stretch tom ngimla banjo ya ka ka baba kumta ngas ngas ngau ban ong ba ka jing jit rong ba snong jong ki ba parlok no sung snong ro kadai ka ba le se ka ba la ban ai min sim ye ki weipat ki badon ki chat ha ka jing im jong ki henry o ha ka jing im ka jong ki khnang ba makiru le se kin la ban trei stom chu chu ha ka jing im jong kiro ah nadu banga banga don ka jing duna ngampat yo bangan le school ta hadin bangala stom kumne ala sedang ban le school ti kumta kerta junga kala long ka bala kam he na ka benta ka jonga and bring ala la ban pendep ya ka class 12 shaning tamba ngala pulero aka ki college ro tangba naka jing snubok namar ka por banga yale exam final jong BA thajar te ngala syaban no BA thajar ngali school la long lai sau jaka ngala le school nakadau ba long ka jing janjar jong ka kijaka mo kijaka jong ki school tani ban be na yingru snubok namar ka por banga yale exam final jong BA thajar te ngala syaban no BA thajar ngali school la long lai sau jaka ngala le school nakadau ba long ka jing janjar jong ka kijaka mo kijaka jong ki school tani ban be na yingru na ka matrik na pendap apo sing alfred school marngar secondary school hadin ka matrik nga persyang ban lik kuliah apo secret hat boys higher secondary maulai jing sya kaba ngalik kaleng da ka jing don kam junga shimet lane na menta ka jing don kam jong ka snong de ka tu ka sngi ka bangale chateiro na ka menta ka jing don kam junga shimet
apo ka office jong um, jongi ka association jongi KDA kat ka banga nga wan kendu ki officer la ne ki office ba fair kat ka banga wan kendu ki ong ba ki don hi ki ba ai men sim mo ki ba ai men sim la ne ki ba kershan yang aba ngadon jing duna ki dekat metro pitre stam ile kumne te ka long ka ba ai men sim ki we pat ki ong ta kam don kano ka jing ong ba balai phi le kumta la ne phi balai phi cha yit kumne kum tai mo am don ka jing long negative things mo ki ai men sim hoi abang ye kren sepang ka jing yarap ka de ka bangayo ka jing mentoi ka de khamtam ka bangala yo ka jing mentoi na du bangadang kamrit karta la ne na du bangadang pule mo ka de na po social welfare hi ka banong kong ka bangayo ka jing yarap kum ka scholarship nang ta ki book kran ki jinup home kran kita ki ba ki ai ki jing mentoi nga na ka sarkar bat kum yu ro ya ka unemployment allowance kata nga bangayo ngala don brio endring empat yo kon dang sis na dang chong te kum ta he ngadang salang bat ime ipa mo ngadang salang bat ime ipa hi hakan ka snow jungi ngi don kumba life sau yin ngi dang don tang life sau yin hoi karoi ka parte kalong kum ju hi karoi ka parte long ngio lang hi kumba ya yo lem ki we mo hoi tang ba ngarung adang syayit tang da khandiat benai mo te nampat jo i bun henry ya kabala dep te benai besau hoi tos ka jing sngo junga te ngasong ka biang hi hadu menta de kadang biang hi hadin habut dengan tip nakaliang junga ya ki perlok ke badon ki jing duna ki dokot met akeleng jong kanika rikasi bai ke jungi ngakwa ban ai min sim kalong ba hoi ngidon ki jing duna ki dokot met hakino kino ki benta ngimdei ban sngup her lan ngimdei ban sngu du ke jing kermen lan ngimdei ban sngu rit halade pa ngilong ki badon ki jing duna ki dokot met henry da ka jing trish tom jungi kala ban wanra ya ke ke ba baha hapo ke imlang ka salang lani haka jing im ka jong no ro lada don kiwe pat ki breu ki ba isi ya phi lani lada kile beng ya phi ngimdei ban sngo e namar ba ngidei ban suthu ba ngiru ngidang dei ki breu ki ba la thau kerpang da uble kumba la thau lang ya ki we ro te kum ta ngimdei ban sung pher e pada ngidon hakano ka jing duna haki do khot medro bangidei ban tristom bat ngidei ban le ya ka ka ba ka bangidei hok ban le bat ngidei ban imro kum ki we pat ki breu ki ba bit ki ba biang haki ki chat ngidei ban im lang ngidei kaju ngidei ban yo lem ki we ki bentaru Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya